Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi la ïohsngew ar tylli ki jingpule kaba kdew ïa ngi shaphang ka bor jong U Blei ban pynkhoit ïa ngi. Na ka kitab Esekiel nongïathuhlypa ngi dang ïohsngew shaphang kawei ka wahduid kaba mih napoh ka duwan ba la heh ka um bad ka la shlei ïa ka um bad ka la don shisha ka bor ban pynkhoit ki briew na bun jait ki jingpang jingshitom. Bad ki la mih bun ki dieng bad ki sla jong ki dieng bad ki soh jong ki dieng baroh ki la long shisha ka dawai ka shin ïa baroh kiba don harud kata ka wah. Bad ngi la ïohsngew haba u Esekiel u dang peit, kata ka wah ka la sdang ban heh ban san bad ka la pynngam ïa u, ka la roi haduh katta katta bad ka la lah ban pynngam ïa u hapoh. Kane ka long ka bor jong U Blei, kane ka long ka jingaiei jong U Blei kaba wan tuid na ngi na ka duwan ka dupat. Ha kane ka aïom ngi dang puson shaphang ka jingshah shitom jong U Khrist. Kumno U Jisu u la pynim ïa ngi na ka pop. Kumno U Jisu u la pyllait im ïa ngi na u bymman. Kumno U Jisu u pynkhoit pynkhiah ïa ngi na ki jingpang ki jingshitom lyngba ka jingim kaba u la aiti na ka bynta jong ngi. Lyngba ka jingim kaba u la aiti ngi la ïoh jingim bathymmai. Lyngba ka jingshah shitom bad ka jingïap ka jong u, u la ïalam ïa ngi sha kata ka jingkular kaba U Blei u la kular ba yn ym don ba jot ha khmat U Blei. Namar ba U Blei U Kpa um shym kwah ban pynjot ïano ïano. Dei na kata ka daw U Jisu u la wan. U Blei U Kpa um shym kwah ban ïehnoh ïano ïano marwei. Namar u la wan ban pynim ïa ngi. Ka bor ban pynim ïa ngi ka wan tuid napoh ka duwan ka dupat. Ka bor jong ka jingjop ka wan na ka duwan ka dupat. Bad mano ban knia ha kane ka duwan ka dupat ba dei u khun langbrot ba la khlem pop. Bad mynta ngi ïohsngew U Jisu u la leit sha kata ka jaka ba don ka pung. Bad ki ong kane ka long ka jaka ba sait ïa ki langbrot shuwa ban rah sha ka temple ban knia. Bad kane ka pung ruh lehse ka khlailang bad ka snam jong ki langbrot. Lehse ynda la dep knia ïa ki lyngdoh, lehse ki wan ban sait ïa ki tari ne kino kino ki jaiñ ba la bit ïa ka snam jong ki khun langbrot. Bad une uba pang u thiah harud jong kane ka pung da kaba kmie lynti ïa ka jingpynkhih jong u angel. U dang kmie lynti ïa ka por ba u angel u wan hiar sha kane ka pung ban pynkhih ïa kane ka um jong ka pung. Khnang ba kiba hiar nyngkong kin ïoh jingkoit jingkhiah. Ko hynmen ko para, u khun langbrot jong U Blei u wan hiar mynta ha khmat jong u. Ym dei shuh angel u la wan hiar ha khmat jong u ban pynkhih ïa kata ka um jong kata ka pung, hynrei U Jisu hi u khun langbrot u la wan sha kane ka pung. Lehse U Jisu u la wan sha kane ka pung ban sait ïa lade shuwa ba un leit sha ka temple ban mane ïa U Trai. Bad kaba mut u khun langbrot u la rung sha kane ka pung ban sait ïa lade, ban ïaid lyngba ka riti pynkhuid, khnang ba lyngba ka jingwan hiar jong U Jisu sha kane ka pyrthei la pynkhih ïa ka bor jong U Blei ha kane ka pyrthei na ka bynta jong ngi. Shuwa ka jingwan jong U Trai, ki paid Jiw ki dei ban shaniah tang ïa kane ka pung, ba katba ka dang khih ïa kane ka pung da u angel, Katba nang pynkhih ïa kane ka um jong kane ka pung da u angel, ki la ïoh jingkoit jingkhiah. Hynrei mynta U Jisu u la pynkhih shisyndon ïa ngi iwei pa iwei bad ka pyrthei baroh kawei lem bad ka jingwan hiar jong u shisien, lem bad ka jingïap jong u shisien, lem bad ka jingmihpat ka jong u. Bad u la pynkylla ïa ka pyrthei baroh kawei, ïa ka duwan ka dupat baroh kawei sha kata ka jinglong jong ka bor jong U Blei, khnang ba ngin dup ïoh jingim. U Jisu u la pynkhih ïa ka um jong ka wah, u la pynkhih ïa ka um jong ka pung, u la pynkhih ïa ka um jong ka duriaw, u la pynkhih ïa ka pyrthei baroh kawei lem bad ka jingaiei ka jong u, bad lem bad ka jingpdiang ïa ka sakrament, ngi nang ïoh jingkoit jingkhiah. Kane ka long ruh ka jingmut jong kane ka jingleit jong U Jisu sha kane ka pung ban pynkhih bad pynkoit ïa une u briew uba thiah 38 snem. Kaba mut shuwa ka jingwan jong U Jisu, une u briew u dang thiah ha kane ka pung. Ka riti pynkhuid jong ki Jiw ki dang ïai lem bad kane ka pung. Mynta U Jisu u pynbna pyrthei ïa ka riti pynkhuid jong ki briew, ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ka met ka phad baroh ka dei ban jia lem bad jong u. Namar u long ka duwan, u long ka pung, u long ka um, u long ka bor baroh kawei na ka bynta jong ngi. Bad U Jisu u long ka dak ka shin jong ka jingpynkhuid. Bad haba U Jisu u la pynkoit ïa une u briew, ki Jiw ki la kñiem pyrshah ïa u, ki la sngewdom pyrshah ïa u, namar ba u la pynkoit ïa une u briew Sabbath. Ha ka Sabbath une u briew u la ïoh jingkoit, ha ka Sabbath une u briew u la rah ïa la ka jingthiah bad u la ïaid. Ko hynmen ko para, U Jisu u long ka Sabbath. U Jisu u long ka kynrad jong ka Sabbath. Ngi rakhe ïa ka Sabbath ban mane ïa U Blei. Bad U Jisu u long U Blei, ïa u ngi dei ban mane. Bad u long u kynrad jong ka Sabbath. Lada u kynrad jong ka Sabbath u pynkoit ïano ïano ha ka Sabbath, kane ka long kaba shisha, bad kane ka dei ban ïaid shai. Hynrei ki Jiw ki la sngewthuh bakla ïa kata ka jingrakhe Sabbath, ki la sngewthuh bakla ïa ka jingkhuid jong ka Sabbath, ki la sngewthuh bakla ïa ka jingmane jong ki ïa U Blei, bad ki la sngewthuh bakla ïa U Jisu. Dei na kata ka daw ki la pyndik bad ki la kwah ban pynïap noh ïa U Jisu namar ba u pynkheiñ ïa ka Sabbath. U Jisu um shym la wan ban pynkheiñ ïa ka Sabbath. Hynrei U Jisu u la wan ban pynkhlaiñ ïa ka Sabbath. U Jisu u la wan ban pynjanai ïa ka Sabbath. U Jisu u la wan ban kyntiew burom ïa ka Sabbath na ka bynta jong ngi baroh, lyngba ka bor jong ka jingaiei kaba wan tuid na ka duwan ka dupat. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh U Jisu u pynjanai na dong sha dong. Haba u la ïaid sha une u briew ba pang, ïap shiliang 38 snem, u la ïoh ïa ka bor jong U Jisu, ym dei shuh na u angel ba pynkhih teng teng. Hynrei mynta U Jisu u pynbna pyrthei, u kloi ban pynkhih barabor ïa ka jingim jong ngi. U kloi ban pynkhih barabor ïa ka pyrthei baroh kawei. U kloi ban pynkhih ïa ka jingmynsiem jong ngi barabor. Lada ngi tur sha u, un pynkhih ïa ka met ka phad jong ngi ruh. Un pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ruh. Un pynkhih ïa ka mynsiem jong ngi ruh. Ba ngin ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah na U Jisu. Ko hynmen ko para, ha kane ka aïom leng, to ngin shah ïa U Jisu ban pynkhih ïa ka jingim jong ngi, ban pynkhih ïa ka ïing ka sem jong ngi, ban pynkhih ïa ka mynsiem jong ngi, ban pynkhih ïa ka pyrthei baroh kawei, khnang ba ïa ka bor ba wan tuid napoh ka duwan kan long shisha ka wah duid ba pynngam ïa ka pyrthei baroh kawei sha kane ka bor pynkhuid jong U Jisu. Bad ka pyrthei baroh kawei kan ïoh jingkhuid, kan ïoh jingkoit jingkhiah, kan ïoh jinglaitluid. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, namar me wan sha ngi. Me tip ïa ka jingtlot jong ngi, me tip ïa ka jingduna jong ngi. Wan pynkhuid, pynkyntang ïa ngi, wan pynjanai ïa ngi da ka jingaiei, da ka jingïeit ka jong me. Khnang ba ngin dup ïoh sa shisien ïa ka bor ha ka met jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, na ka wahduid ba wan tuid na kane ka duwan ka dupat ba long ka bor jong ka jingkñia jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.